accende, veni Sancte Spiritus, veni Sancte Spiritus, veni Sancte Spiritus, tui amores dignam accende, veni Sancte Spiritus.
hadin kani ujisu lajit sahnyo po arngut bat ulapha iki arngut banlen hashwa jong haman lagishnong bat ki jaka baudei banlen uloong haki kajing ot shisha kabun Hynriew kinong trei ki khendian tuduai hautrai kajing on paun pha kinong trei ki banlum ya kajing ot jong ki ngapha yepi kum ki khun langbrot hapdeng ki suri watra kapla pisa kayarong lemni gjuti wat sange ban khublei yanu halenti haba phirung hakawei kayeng da ong shua kajingsuk hakani kayeng lada ubriu uba e jingsuk ushong hangta tu kajing khublei jingsuk jongphi kan sa hau lem kumta kan phai biang shapi tu sa hakta kayeng tu bam tu di katba kibu hakmat jongphi namal unong trei udei banyo la kabainong wat kentiap nakawei kayeng shakawei pan haba philen hakawei kashnong bat ki pdyang sngoba yapi tubam katba ki ayapi tupen kot yaki bapang hangta batu ong haki kahima ublei kalajan Hynriew lada phirung hakawei kashnong bat kim pdyang sngoba yapi khilet hakilenti shnong batu ong wat ya upum shnong jongphi ubadampet hakikichat jongi ngikenther persha yepi penban tutip yakani kahima uble kalajan ngoong hapi bahaka akher kasngi uble un sakham isne yakasudom ban yakata kashnong ka gospel jongotrai